To khublei shibun. Bah Pde bad company ei. Khublei. Khublei phi ruh. Mynta company phong sti saw ma. Phu ha. Te phi wan lang baroh arngut kumne phi wan leh aiu nang shane sha sur Bathiang Laban? Ngi wan khnang shane naduh na Jowai ban leh dubbing noh ïa kane ka Dhaka Escape. Kong ruh kajuh? Hooid, kajuh. Phi ïeit bha baroh arngut mo? Naduh samla arsien. Naduh samla arsien mo. Ba ngin ïa ak ngan ka samla arsien te tharai ngin sa continue biang. Continue biang mo. Jingim ruh phi kynduh. Khawat Nongsor ruh. Khawat Nongsor li teng. Mynta Dhaka Escape te. Li bang. Te Bah Pde phi la kwah ne em ban mih noh ka film Dhaka Escape? Hooid, la kwah kein, ni kat, katto ka jingleit jong ngi shaduh Bangla te. Oh, Bangladesh mo? Hooid, la kwah hi kein dik dik ban ïoh peit noh. Company. Tharai katto kam shim por shuh. Te phi kong? Kajuh hi, la kwah ïohi noh ïa kane ka Dhaka Escape. Oh, ta. Naduh snem katno katno phi ak ïa kane ka film? 2010, 2020. 2020. Dai ne 20. Phi ak 20. Hooid. 3 snem te la ïa. Hooid. La kham slem hi. Phi la kwah em kan pher ne em ka dur la jong tharai? 3 snem. Pher hi tharai ka dur. Shuwa. Tharai ka pher mo. Mynta te kumne. Ha Student Bangalore phi ak kumno hikai? Ha Student Bang, oh, ha ka Khawat Nongsor. Khawat Nongsor nga ak kumno hikai kein. Te hangne Dhaka Escape kum ei? Kum i kmie. Oh, kmie. Te nang bha briew bha mo kmie mo. Bah Pde kum ei hangne ha Dhaka Escape? Kum u boss gang. Kum boss gang hi. Ka mut ha ka Khawat Nongsor phi ak boss gang ha college kein. Hangne pat da kawei ka. Hangne pat da ka kham pher. Ngi ha ka Student Bangalore ngi phi ak phi phong pulit. Hooid, nga ak kum u police inspector. Ngi bun ha ki film phi mo. Hooid. Te kane Dhaka Escape phi sngew kumno, ka sngew ba ki briew ki tu khana ne kumno, phi kren kumno? Phi ïa chok. La sngew ïaroh hi. La ong ni ngi ruh don pat ha Dhaka Escape em. Ki kylli, ki kyndit. Em sa kawei ruh ba ngi la ïa leit shoot sha Bangladesh. Bangladesh. Ka long ki briew ki pher ke. Namar tang kane ka international mo. Film international. First film, hooid. Phi kynduh ne em Khasi sha Bangladesh? Ha, ïa kynduh. Oh, ki bun ha. Ki bun. Oh, ngi long kum shi ba ïing. Ïing ha sem, ha. Ïing ha sem. Kaei ka jingïapher ka India bad Bangladesh, phi leit sha Bangladesh? Ka ïapher bun phi. Pher bun mo. Te kong phi pat phi ki briew ki ong kumno ïa ka Dhaka Escape, phi ba ak film Dhaka Escape ki ong kumno? Ki ïaroh kein, ki ruh ki la kwah ïohi hi. Ko phi pat ïa lade ko ïohi ne em ïa lade? Nga lei lei te la kwah hi kein. La kwah ïohi noh. Te sngewtynnat da phi la wan hangne. Bah Pde phi nang lah hai ka sur la jong, nang kynmaw sur la jong? Kynmaw hi tharai. Mar kong. Ïeng tu te. Phi pat nang kynmaw sur hai. Kynmaw hi. La leh voice dubbing mo. Ha. Tynbok ba ka Dhaka Escape kan itynnat. Mano mano ba ak kane Dhaka Escape phi kynmaw? Actor mano, actress mano? Phira mo. Phira Siljrang. Nadia. Nadia Syiemlieh, bad i tu i ba na Bangla. Oh, Salomar mo. Ha. Salomar. Salomar. Te ngi ha ka jingrwai Dhaka Escape Bah Pde phi don lang, phi ïoh jingrwai mo phi ruh? Hooid. Phi lap, phi ruh phi dei nongshad ne? Kumno? Ngan pyrshang. Pyrshang sa jingkynmaw mo. Hooid. Sa jingkynmaw, hangne jingrwai. Tharai mano, lah beit. Mano mano ban shad hangto? I Phira Dohtdong, i Risha, i Sherlyn, Amazing, bad ma nga. Oh, Bah Amazing ruh mo? Hooid. Oh, bad Bah Amazing, sngewtynnat to. Bad tu ki ba shad na rud ruh ki ïa bun. Ki ïa bun mo. To tynbok ba pynshad bha mo. Hooid. Hadien ka agang ta phi sa shad. Police. Ah, police ruh mo. Te kitbok ïa ka film jong phi, leh bha ka sur. Hooid. Voice dubbing. Hooid. Ba ki briew kin itynnat mo, la mih ha Bijou Cinema, Galleria. Te khublei shibun ïa ka por jong phi baroh ngut. Hooid. Ngin kynduh baroh ha Bijou Cinema. Hooid.